Kawei ka riewkynthei kaba dei arta ka bar jylla ka la wan shakhmat ba kan pynpaw da ki kyntien ba kan kren beiñ kren poh ïa i Kong Kmoin Wahlang ba don kumba 76 snem ka rta, kaba kum ka jylla ka ñiew bad ka peit bad shim ïa i kum ka riewtymmen kaba long ka nongmuna bad ka nongai mynsiem ïa ki pateng bad ïa ki khun samla. Katkum ka jingthoh kaba la post da kane ka longkmie bar jylla ha ka Twisted Koala, ka la kynthoh shisha da ki kyntien lam tohmet bad ban kren beiñ kren khoh ïa i bapli i Kong Kmoin iba dei artat i longkmie, iba la don 12 ngut ki khun, 56 ngut ki khun ksiew bad san hynriew ngut ki khun miaw. Hynrei wat la katta ruh da ka jingsmat ban mareh, i Kong Kmoin i long da shisha ka riewtymmen kaba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jaitbynriew Khasi bad kumjuh ïa ka jylla hi lyngba ka jingleit ïashim bynta ka jong i ha kiba bun ki jingïakop jingïamareh ne ki marathon kiba la long hangne hapoh ka ri. Te kumta kum kine ki kyntien ñiew beiñ bad kren pynpoh dor ka long da lei lei ka bym lah satia ban pdiang bad kane ka longkmie bar jylla mardor ka donkam ba kan pan map paidbah halor kane ka jingkynthoh ka jong ka.